India mi ka channel Banwan Rak Kubor ba man lagasmi. Kamduna ya kakat prangut kibriu kilaya phadin bakalingsun jongka Surya Airlines kalahap hakapor bakiu hakakat lingsun Tribhuvan International Airlines hakan mandu jongka Nepal hinin kasngi. Katkum ka kubor PTI layatu baki don kat khandai ngut kibriu kentup yakinong tre lingsun kibasyong hakate ka lingsun kabalet sha Pokhara kabale kendu ya kate ka jingje accident hakapor kumba khatwi bajemen step. Ki pulit berkinong perlip ding kidang penlongi ke jing pelat yem ha ketika jaka balaja ke jing jia aksiden ya upilot jokane ka lingsuin lapen kitno sya ke jaka sumar kakot kubor kabar hub kaletu bakalingsuin jongka Surya Airlines kalakem ding bad kapen mi ya ketedam ka bajur baha kading kabala bethe na kalingsuin lapen sangi no lapen rap kane kalingsuin jongka Surya Airlines kadai kabalet sya Pokhara kajaka jengokai perthe kaba kongsan hakari Himalaya ka Surya Airlines ka penher kerpang ikilingsuin Bombardiers CRJ 200 ong ka website jongka ka kamlingsuin jaka Nepal kala kiubha hakini kisniam balait no nakabakit ikimar patki Beriu hapadeng gijaka ba ban poi bat kumjuru kinong let jinglet bat kinong king lum nabari here kala syakta na kajing bombyang kajing singan namar kajing bombyang kajing hikai kajing penbaha ka European Union kala khang ya baro ki jahat lingsun jong ka Nepal na kabanta kajing singan jongka ka Nepal ka jujia kumba sisin kajing sya penjulor ha kalingsun ha ka sisnam nadu usnam arjar shipau kane kajaka balet sya Himalaya lasaki om dunai ka khat arteli ki jingsha tenra lingsun ki bala penyap breu kentup ya ka ba khat due ha u jemang arjar arpulai ka jingjia aksiden ka basusi kala jia ha ka ba ka lingsun jongka Yeti Airlines kala hap hajan ka dong ba pedeng jongka Pokhara baro hanyu pu ar ngut ki breu ki badon ha ka te ka lingsun kentup ya ki nong let nong wan bat ki nong tre jongka lingsun kila duno ila ka jongka jingim ha ka te ka jingjia kane galing suin kala hap ha ka we ka thliu ka bajrong ba kala bathei lingkhot lingkhai bat bathei ha ka ding kat ba kanang jan sya Pokhara ha ka ar phone tarik arjar arpuar ka we kaling suin tara kala hap ha ka district Mustang ka bala penlong ya baro arpuar ngut ki basyong ha kaling suin chimet ban khlat no haus nam arja khat pra ka jingjia accident ka basungusi kala jia hajan ka kat lingsun jong ka Tribhuvan jong ka Kathmandu ka bala kta ya kaling suin jong ka US Bangla Airlines kane galing sun kala hap ha ka bala wanra ka jingyap jong ki san pui ngut ki breu kat ba ar pungut ki wepat kilaman saujur